Pynbna sa ka ri Argentina ïa ka squad list jong ka kynhun lehkai jong ka ban ïakhun ïa ka FIFA World Cup mynta u snem 2026, kaban sa long ha ki lai tylli ki ri, kita ki dei ki ri Mexico, USA bad Canada. Sa shisien nga pdiang sngewbha ïa phi ki paralok ba ïeit eh jong nga kiba kyrshan na ka por sha ka por bad nga kyrpad ruh ïa kiba thymmai, sngewbha ban share, like, subscribe bad share ruh kumjuh ïa kane ka channel. Ka ri Argentina ka dei ka laduh ha ka FIFA World Cup 2022, kaba la pynlim ïa ka ri France da ka penalty ha ka final. Kumta ka ri Argentina ka la wan phai biang da ka jingïatylli lang ha kaba ïalam da u Lionel Scaloni bad la pynkhreh ban ïoh rah biang sa ïa kane ka World Cup mynta u snem. Bad haba ngi phai sha kita ki 26 ngut ki ranglyngkai jong ka ri Argentina, goalkeeper ki long u Emiliano Martinez uba lehkai na club Aston Villa bad u Geronimo Rulli uba lehkai na club Marseille bad u John Mousinho uba lehkai na club Atalanta bad ki defender ki dei u Molina uba lehkai na club Atletico Madrid bad u Romero uba lehkai na club Tottenham bad u Nicolas Otamendi uba lehkai na club Benfica bad u Nicolas Tagliafico uba lehkai na club Lyon bad u Gonzalo Montiel uba lehkai na club Sevilla bad u Leonardo Balerdi uba lehkai na club Marseille bad u Lisandro Martinez uba lehkai na ka Manchester United bad u Marcos Acuna uba lehkai na ka Sevilla bad u Marcos Sensi uba lehkai na club Bournemouth. Bad ki ranglyngkai pdeng ki dei u Rodrigo De Paul uba lehkai na club Inter Miami bad u Alexis Mac Allister uba lehkai na club Liverpool bad u Enzo Fernandez uba lehkai na club Chelsea bad u Palacio uba lehkai na club Bayer Leverkusen bad u Leandro Fernandez uba lehkai na club Roma bad u Giovanni Lo Celso uba lehkai na club Real Betis bad u Maximo Perrone uba lehkai na club Como bad u Giuliano Simeone uba lehkai na club Atletico Madrid bad u Nicolas Gonzalez uba lehkai na club Juventus. Bad ki ranglyngkai khmat ki long u Lionel Messi uba lehkai na club Inter Miami bad u Julian Alvarez uba lehkai na club Atletico Madrid bad u Thiago Almada uba lehkai na club Lyon bad u Nicolas Pepe uba lehkai na club Como bad u Lautaro Martinez uba lehkai na club Inter Milan. Kumta ki nonglehkai bad ki nongkyrshan jong ka ri Argentina ki dang thrang ding dik ban ïoh khur biang ban jop ïa ka FIFA World Cup mynta u snem ha ka jingïalam ba khadduh jong u Lionel Messi ïa ka ri Argentina. Bad to ngin sa peit la ka dang lah ne em ban ïoh rah biang ïa kane ka trophy jong ka FIFA World Cup mynta u snem. Kumta tang kita ki khubor, khublei shibun.